Ke Southern Border Sports Association haka arpu kendai terik unai luar arhajar arpusan kala play perda ya ke lempung yelek kai football ke betip kum ke second football league tournament 2025 Hamadan Balad Southwest Khasi Hills District. Kejing temu jong ke SBSA ban penlong ya kani ke lempung yelek kai football kalong kumshi benta ban kintiu ya kasap kapong ki samla jong ka than khaput shathe lam sepngi jong ka Southwest Khasi Hills District ki badang shadien shibun hakika mele kai sports bat ka SBSA ka donru ya ka thong tang ban kintiu ya ka jing le kai football henrei ban kintiu ya ki samla haki jing le kai sports ba pher hakani ka lumpung lawan bani shembenta komba laipu arteli ki kenhon bat hakani ka singisdang ka jing le kai ka lalong hapdeng ka umpung persha ya ka balat hakaba kabalat kalala ban penlim no yaka umpung dalai ko lanon. Yakani kelumpung lawan ban penhap perda da uba Skingford Nongbri uwe na kiriu rangba jong kadong kathan haringkat ke jingdon lang uba Narayan Thongni, Secretary SBSA, ba Koiland Kardosau rangba Shnong Balat, ba Bahun Sanglen, ba Blusting Wanyang, ba Michael Donald Lingdo, Chairman Football Committee SBSA, bat kiwe. Ke SBSA hakani kesengi kalayo ru ban penkup burom kerpang ya kilangut. Ki referee jong kani kadong kathan ki balai yo ya ka jing itu Naka Meghalaya Football Association. Layo ru ban pinshit pinshan shushu ya kani ka program da ki jing ruai bas ngautanat na ihebret marbiang len sanglen bat ka jing shat cultural dance na ka seng samla balat bat kiwe. Yapi ki sports club ki ba rung lele ki ba inter hakani ka tournament yapi ki samla ki bi snow ta kita long score ki jong film ba kan ka korpun sawa jing thu jong i kalong ban ra shu ya ka sap ka phong ka ba pi don haki sports ki ba pher kham tam ha ka football man siam slab ngi pelong ya ka way ka program ka wa ngiong ka radikor constituency week how December bat kalong sha ka ba job hakaba nila pelong adu khnai tili ki sports activities kalong sha ka ba job rangkat ka jingdan lang rangkat lembar ke jingka khu rangkat jong usar pios mareng ubalong UMLMDC jong ni gadong gathan ngis ngau kemen shibun bani lane bani asmo ba ki samla jong gadong gathan yujigi kikiu hakiang ba pher nginom song thai kad ba ulai dang sha ingi bangin ya kemet ka bokat bakya nginom song thai ngin kler yong kikti kamon kikti kadiang ban pelong yepi ba philang ya shakmat ha ki sap ki phong ki ba phiran mlei tang football rei ha ki benta ki ba pher hoy kalong jing so comment kadiat na kwa ban mention ang ni bagway na ki sports association hapo kadong than gijungi kalayo igijigi to na ka MFA kata ka Radicor Civil Subdivision Sports Association walang imyo mangiro kaway na ka association hapo kadong than jungi kayo iya ka banta lade ka jing kri ni so comment bangingat bagi samla jungi dalor bangi tray kumne labaki association ba pher hakimanan ba pher takan ro kasang kaban betil lebih ibi syakiwi pat ki lebel ki bakham hadrang kalong gajing so komen ngidon gajing tu bat gajing terang bat gajing nut bagi samla jongi monumentit hakoi kasmi dei banmi naradikor konsil naradikor si besok dicuan jongi ki samla football ki banmi khmat lagi balong ki player haki ilik ISL lane ha wat haki world cup pro ngami bangidan ke jiruna kisap ngibiang kisap kipong hareng iduna haga guidance lane ngiduna hagi babun ki benta lagalong hagi marani lekai lagalong hagayo kakwat bat lagalong hagi babun ki benta bun ki samla ki jongi ki susap ai notang hagi pasti tournament lane hagi silong lagalong ki jongi ni ai ke kubor lembah kene ka jamit balada pi ki kuan samla pilong ki samla ki bolong disiplin hakakam hakri kam lekai pilong ki bakomu pilong ki disiplin ngingai skam ba pin sanang kiu syaprang
bat kadlong ke jingkemen dei tangi association pirwararu ya kanam bat kaburom ya kadlong kathan hi barok away na senang akan ha ka history jong GI nanti jong Southern Border Sport Association ha ka ba mesin senam ilala ban long pelong ya ka tournament ka ban kong ke jungi ka becok hangtai habanan panshring bat menta ngilio ban please ke ka second football league tournament hangne habalat kalong ro ka jing songo bat ka jingu ya play bak rabor bat bodor tame bola pela yangi kumba kalong ha ka skill bak kibat ki bakoi pakya nadu ki nong yalam jo ka Southern Border Sport Association ki badan ha ki jaka ki paper na so kuman bari bagi dekat ki jungi ki badan syajai bagi badan syajanru ki dan lang hang ne batngi kamtam ki wan nadu na silong jong baba bahun jong u badu plus dingwel wanyang ki bawan na ki jaka ki bakhampa ji ku ba shining wanyang ba happiest wanyang masuk berparu ke jing kublai ke jing tresitam jong ka football committee apa jialam jong ba Michael dalam lemdo kum u chairman ban ulung jantus Ivan walang ki bala sacrifice sha ban pelong ya kene keski ka bakan ulang kumne kumalong ban nginget ba kene ka kasni selang jungi ka long ka bejap ban kene ke jing selang jungi da ka jing job kan perkut lu ya ka tournament da ka jingjob kata kene ke jingkermen ke jungi haswaban selang ya kene jilekai ngam sola klem lakan mau walau sapius marain umsyam dan lang hande bangi hari kidai ki kam ki barba ki jongu kuma amele kuma nong bi khamat kuma daran lembat kene kesang ke jongi ke Southern Border Sport Association haki benta baro ba haki por baro nio ya ke jingker khulamba jungu na dong sedong lakalong hakalut kasep lakalong hakajing seneng ke jingkrau bat ke jing aibut aibor ngimla syu ban siu keliang ya tani ka bakti ka bakrau ka bawnu ramba u bakrau ulana senyang ya ke ka association ke jongi ngaslo kemenru by asking bangi prokhat ni khat ibahe basking fon nombri iba pun kongu ia lade ban pelaja ke por ke bakodor ngetip ba ilong ibri babun kam harai le pelaja ke por ke bakodor ke jungi ban don lang hang ni batngi ban pensong kun ban pensong shit ya kani ka opening ceremony jungi menta Resibun bahaya nenta ke jing punggu jumpi ban ge sem baleng ba ke jing dan jumpi menta kana musim susu yangi bangi nak trek khamba susu nang de sikama kena cebang jing punggu jum Ilong ki briu ki bala trestom mit barski ki bom juken ya kapot ki bom juken ya kasit ki bom juken ya ka jinge ka bakikin ya kendo rekala sim ya ka senjam jo ka jing laikot joki bakin sakri nakamenta ka jing mento jong pigi kon samla to kane ka turnamen football ka ba sang menta ka second tournament mo jong kabalapannya jaka SBSA ka football tong yatip ka football kadai ka jingyala kai ka paudam tam ba ka ba showshit tam hapo ka perthai namar kata ngiro ngene ba sotho ba gidai ban sim ba kane ka jingyala kai kalong ka ba panyonong omdai tang ya ka sinong ka thau re ya ka ya phi sibet haba phi ale kai ba rangai baling ba kane ka tournament Kindang yo man mi kmat sakoi pa ka tournament ke bakham sa jorong lese philaban poi kumong sekretary mane ba philaban poi shadu kita ki state level lane kita ki I league ki ISL lese shosho wat don bok lese ki kapor kanwan ba lese nyo mi kmat shadu kita ki jingle kai hapo perthai kumta ngim dei ban long ki noyale kai ki ba shu kingsting dei ban long ki noyale kai ki badan laka khong laka benta ka kam teleka jongpi akani apo kita lesi hang ni kadon
Jadi orang ba yang ba gamla pada jer kerteng mereka pria sobha fi baro bat kamtam ya kini ki pai ba di balawan ba sakilam ya kane ajing stang jongi ya kane ga second invitation football league bala pria jaga Southern Border Association ya kuble sibon ya ga jingdon jongpi ya bila pun ai ben simlam yang i ya ba kumno bila terus dia saprang ya gi kam habider kata sport bar haka juga poro na kwa pun kren asinasin na kwa pun ai kuble ru ya pia ga por kamtam i ket kudan buram kuble sibon gi jong rokat jongpi ya ga ski dala wai ga diga dingalang mo imla su na kuble sulta kuble sibon leksuk le san ni sia kedu biang ya pihak ke wipor bar kamtam ya baro di orang ba Ranikor West Southwest Social iba minta kum astan referee but I must nakadong ngathan jongi upan yo pedang ya kini keburam kum referee license level 8 napo Kamegalia Football Association. De kum ban